haka jenmit ka khandai teribe yong arjar pun rio ki bor pulet ka riboy district ki lapha ka jingpentem ba ka por min step kumba haka por prashi tengi ei ba Ilyas kurba na mawyong rem east gasil district ulangam jelop haka jingle jingi sngoba wa amtro bat arngut ki parlok jungu ki balatip kerteng kumusan bor lang marbanyang live sans nem karta na mawyong bat ubat Charleston gaptho sau ko arsnem na maw prem no singtiang Loong ba arngut kita ki parlok ki lele banwat yu ba Ilyas maringam jelop henry kim lap satya u kamadian lawan poi se ka kanun search and rescue team na Shillong ka kanun na fire and emergency service nong po bat kelayo ban khwai ya kamet yap la ra sha civil hospital nong po bat nakaliang ki bahiyeng ki lakentai panya chakmat ya ka postmortem bat pha jingtho aski bor panya district karibhoi Kibor punya district Lengbau ba Eric Har additional district magistrate namar ka Jingpentip ki bahiyeng ba Kimdon jing thrice new da kumwepan halor ka jingyap jelok ba Ilyas kumta la plaj no nakabale postmortem ba la IT no yakamet yap shaki bahiyeng Habatin, pej bahagi ki shop plus F. Ka plus F? Hakabam bangibam duna ki eki batai ye kamet. Namar kata habathiru atau khau kamlu ka umpnyang kadut pej ya ka shop plus F haka jingsom. Yeki nutrient kum ki vitamin bat ka iron la icon diat bat ka bathau bha kam khta ka dur jing ki marbam ka jing mat lani ka rukom shed yeki. Balehi banai kita. Kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition bakam bha ka jing im bakam bha pendon kam daki mar ba modon ka shop plus F menta kasni Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong commissionerate of food safety Meghalaya